Pelajar kawai keting jaya nga ba uta uwe khana school jonga uba ngalabu kumba arbanai ule school dang step Henry Jupoisha school but Jupoisha school pati ngalalingo aba nang ban puli Tengah lapat ite keting tho jong u man lakas ngiru nang tang puli melu aru la syong class 6 tihang ta te ngalas ngophala Dihang ta ngalap hak no yo usha iwe paralok jonga sa the shabhoi ba un hikai no bat ya kakam ba ula he ba uong khat saus nem tang ba ula kran kumurang ba khat phalas nem tip u pandret nem ne ngam tip ya kata tang ba tang man puli melu ro nang te ngap hak no ba un pet tibet bat kakam ba un shana te ki mau blok on dala le chata kila shufun ya nga ki om bo tau khana jong phi ula ja dang step Di hang tangam sim lakaran ayo tau kana on da lawan pai pan ngasu ong no ya uba pideiban Aisyah no yang ngaman step bangan yo I ba pili school kat no beji nama bangla tip nglayo jing tip ba imat julik school thikana ba usa nang pule di hang tang ong sapan Aisyah no shoyanga bangan yo I phi ba pili school wong ngam dan por na ban Aisyah se phi ngandek school ne ngandek Ndrew siteng mas tem an be school kum no nga kheti asan siteng. San siteng kamot ba da baslap da barang lele san baji yang lahi. Dia hang tati tre ban ai kata kasha. Dia nang tati ngalas pek thu ya u. On lapoi kata ka sonde pan. Namar man lak sonde usile jaseng mangampat jutip ba u juli school. Dia hang tati ngaju ai tai baiken show ba ulek yang mana ya di hadian bang latip ba julek show kata ba julek tikana kata ka school ba tre ban ai kata ka saya ngaru di hanta di yak bu jingmut no kan ba wan pan baiken show dang stem ndreu duna usukan dar kata ka jing khang ro somban prahi wong klo ngala kerke ai baiken show tengok ong yang atang ita isyaro hempat ju ai pian bu kat no yang pian pan baiken show wong ngam dan pon ana ai baiken show ma ba padar la long jing tuai kata di hang tang ala ai badangam ai ro bom syahi kata kasor jong uru soman para ka jing khang ro hadu ba ngahap ban ai